Hak sau tarik rompang ke jingwan thap kerteng ki kertong kam dunasu ya ki phongut ki kertong bakin wan sakmat ban thap kerteng kam tam hapo is ka stil sapo ka office returning officer balala ban sakhi ki babon naki ki dei ki bapau khman nakaliang ba adel ba nangrum habakran hadien baldap ban thap kerteng nak banta bani khon ni collection man jiet economic khmat saka yeng dor bar thau an ka jela ulapan pau ba uya khon ni collection kalong nak banta ban thau ki policy ban ra jumun toy pai ba Kalong confident sampai nomor nadu ke por ke banga rung sa jeli politics. Kumangam simrung sa politics entah balik business. Ndai om dam ta balik politics sendiri dong kam ita politics ban pen kalalong policy. Ti kumangala kular yu pai ba bangan trehok om nak banta ke syuki om nam ta ke chair dan ke share ndai nak banta ban pen urlong. Ya kita gijing temu gijing angnut jong pai ba. Om tak jong constituency. Ringa songu yu blai. Ba hadin sanpo tu lagi senam. Hoi ngalong wei na prank legislator kawatia amaran po malki haga bang boycott 50th anniversary ya ka statehood celebration haga bang sungu ublay la penongkam ni kasngi bat nglayo ka each relaxation ka blok jimen to entang ki samla jo constituency lagi samla jo ka state kamut bagi khur samla kim de batong bala extend lani relax ya ka each muklayo be ka kam ngene ka ban trestom ya ban yang jo ki kijat bat ko bosong no mental kam sarkar ngap syakri ni ka ban tre hakikam lajong panlong ki kanrat don yang kono ko ka ipin nomor wa pla mi no ko nam pilet bonu pun ko di bade gesteng ko bade smart hi ang scam kam don ke kita bat baro ki pai ba jong ka constituency ke bla penjob ngal lemba MLA ke MLA MDC ki por balet ki de gi bait ki yang aku brio ki rui kanong rem bat ki bang ambi na khanam rum de mami tang ka metli dengan mi ringkat ba kanong rem ti bat ko wi ko mangong ba kanong compromise bat kanong rem de lor kanong rem bang ambi na khanam rum kadon kadau dem tak daw nga sungu ublay bang ayo pakalenti banrung sa VP na mga don ngai badon ke chairman hadin jong collection ngin la ban persang ban budin pat ki kam ki bide ban pen orlong marada nga sulet ki pat ki party ngai bapu ni sujob tang collection ko mangi experience menta sanpo tu lagi senam ni sujob tang collection ki kam lai pat ta generation hi kani dari lai ngano mailan barang scam pai ba no mailan ban pen bethet hane constituency ko bakhuj nomor adu por maile collection kam judan komuniki ke padai lo tanong rem begini ki parlok ki bawan ru kisim kabu nomor bo ba adel bot nong rum juya dak pisah jadi lo tanong rem ndai nga snow scam nomor ki wan dak akhirteng development ki wan dak pisah ndai ban jenel ki wan ki issue ngar ban ting ndai nga scam nomor gadon ki issue ki mat ki bangan ai terei mane pen ki bangan pen tikana ru yu pai ba badu pha binga sisian dikanti ngan pen tikana lagi do haruling do position kita ibron ka bor khamtam bangis scam pai ba kumbang long ka wave menta kalier ngai baken ai kalat ya ka VVP khambun be tainga ya bangis scam indon ka bor bangin habdon ru ka bor ban lei in ta jak menriu nomor san koi tadi gisem belayat ndrei ka bakong sandu ndrei ka long ta kata langi lesi mo ngimtip kai ka ba ublai tmu sandur tenengin pertikana ba ki badon ka bor kin song ru ji kin yeng ru tingko meki ki barang sateng dengan ngan but din kata namar ngam sim norung si politics nam ta kaspa nam ta business kumba long mentangi i ki brio boro ki keren baklam pan ru ki ai swa collection si banai ar banai ki ar ti kamon ban ada collection ka sim lopat kadiang jadi lor ta nong rem ka ba babun ba ki issue ki mat tengah skop nong tani koi ngemla banjir koi ki issue long bodong kam langi pai ka boundary langi pai ki issue jonai kai langi pai ya ki issue jong ki khun samla bawat ki kam kijam ri khun samla manta ki dong kam yang jong kijat ki bandon ka skill namar ngiru interest to mun ra ki private companies na ta ki industries na shabar hang ne post ki kraman ai kam ki ba ki de bandon ni ka skill ki babon ba ki issue men ga UDP kala rai ban ujar sa ka election commission ba karon ko ka scheme ka bon na ya chief minister ba mi kerteng daw pertong be kun na ka LPP ka ko pinalo nang phot na nganong yu ka kam jong UDP to ale na ka jong kamram ti kawai nak yang jonga kalong tak kawai man concentrate bangan pelit jemut kumno ban penpoi yala di sekathong ringkat ka VPP khanang bangilaan pen urlong ki baro bat ka kapo ka jelam jong Conrad Sangma kum chief minister ke NPP bat kitu ki bakarsan ya ka NPP ki bakarsan ini ka government wat mangar ka karsan rei ngayang be la ka jong nong rem rei ka bang sukwa banong kalong tani kawai ke jingle siliang khmat ki penong kam baklai ki fon barang juk po ringa kum MLA hapo konsumsi mga ngalong righteous mo ngalong songhok banyo ta ka scheme ko bangalapan no chief minister sibuk kom ka chief minister CM UDF
fund mo CMUDF fund kabang propose san post lak pro ai ngatang 10 lak ndai kat ba yo kertong jong ka NPP pat ngasngo ba bon lak ban haba compare ban yang aku representative jong constituency kani ka pau siliang ba kani ka penpau ya kata ka jing klan ke jong aku emeli bar kini nongkersan bangi scam nang rem namar ka jing tiang pelat lap the lagi skim bar kalong indirect ka bang ngasngo ba ba kalong blessing in disguise bagi ko baka constituency kayo anong da ko moy pat ring scam constituency kadom eno amang adi brio bangala persangon pendap ke bang kulat na ko banta ban yakun anta ka daw ba jong ka penri Ito kani abli lalong siliang, no siliang. Kamtam don hakabot, pero kam baklay hakabot. ta kain nga sulingo nalo kinu ban simram sik kisutu ba simram kan lo mo nginom ya keren kibrio I can wat itai khubor kabar noi kai gomdan kimdan tulop ka bamanta ka state jungi ka duk ka don satbian sapo do mo tenrei mata per kisai ta kipisa kade ka utilization of fund na ka bantan penbi jo pai ba namar don baong hiru na preng NPP bai pai ba sra di pai ba penbi bai pai ba man ka san snem ru kibit bai tengah sengo ba kade ka kabui pai ba bamanta kade ban ajing seneng ki komuni kibrio pi ka jing don jong tham yu molong hang tei ka jing mamla wan pen kerja ya kita kinong song snong kala bu ka jing ka bakrau ya kaya yang galai kawan ka traffic congestion te bar ka government kam don kamon ka government ka jaka wanon ka political will kam don ka don ta ka political interest na ka bantai la dia kemnut ya ka ban weng ya kita ki badai ki bela syakri ki department of repair ka ba ya ki la di ban syuri lokit sipen kerja bet bar itu besong illegal ya di ban syuweng bet abet ka time bound bar kim weng di ban weng by force tenrei wadang di local MLA na di constituency nganu compromise wara election ka don hajandu namar ya ki brio artli kinok song tei anum sya ba government kan nek ben yaki amar kide ba song hok hak tei jaka ndai makiru di ban sotu ba jing song jokin tei jaka ka bu jing siir ka jing tieng lemba ki jing jagi ba sniu ba per bar ka baru kalong ba jing khamnya jo ka sor ka dei nak tei ka daw ngahaban blame ngahaban keno ka government ba kam don ka political will bar ka dei ka government ru ka ba create jaka ba kalong ka problem solver ka penpan ka kelalong penpan ka problem creator na jaka kini ban weng yaki penpan ka bu sa bargit mata south nem tam lajan san snem kani gajing penpau kani ba government kalong khauput kamlut ban sim ka decision ka badai ka decision ka rai ka badai nam ta kabet ka biang jong ka interest jong ka state hi brokwe ban jong Shillong city brokwe Jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela